Dap da jing kmen sai sin de por ka bamenta ya ka ba nyo pen snow biang ya ka tin ka jong play hapdeng jong ilang ha ka ni ka sngi ka bamenta bangai go yu play bang ayo ban peteng biang ya ka ni ka jing ya kren ya ka ni ka jing hikai na ka tin ka jong play ha ki ni ka sngi ki bla da ngala hikai fi na ka exodus long ba khat nyo na do ka khat ka ba nyo ba pra ka ba kren ba ha ba ki breu ki tenjo yo play ha ba ki breu ki le prasha yo play kawan ka thma bat shisha ngila kren ru ba ha ka thma Moses ulah hukum ru yau Joshua ba unjit ya kita ki rang ba ban ile thma ngila dap kren ya taru ba ha ni ka sngi ngakwa ban peteng biang iya ka ni ka jingkren maga babel ka ong hang ni kum tau Joshua lo le kum ba Moses ulah ong yu bat ulah ile thma ya ki Amalek te Moses u Aaron bat uhur ki le kiu hakli utau lom Tekat bau Moses udang ra sejrong lagi kti kilala ki Israel te haba ula penhiari lagi kti kilala ki Amalek ken. Henry kti Moses ka sakrai te kila shim da umau bat kila bu hapo jong u bola shong halor jong u. Waran de baru hor kila kershani ki kti jong u. Wei shaka wei kalyang wei shaka wei pat. Kum ta ki kti jong u kila neskem hadu banda sep kesngi. Tiu Joshua la job thiawi ki Amalek bau tau pat ba jong u da ka serti wai lam u try ula ong ru how Moses to tho ya gani ha ka kitab ban long ka jimpen kan mau bat tu ya tho ru how Joshua namar ngan pendam no khot ya ka jingkan mau ya ki Amalek na po ka beneng baru Moses ula tei ya ka duan bu ula khot ya ka kerteng jong ka Jehovah nisi na ba ula ong na bu try ula smai u try unyo ya ka baile thmai ki Amalek pateng la pateng kani kalong ka jingjia ya ka ba haba u Joshua la jit ya ki rangba ya ka ban yele thma o Moses ula keu shau tau lom ringkat bagi ki arngot ki shakri ki jangu u Aaron u balong rangba ling do bat kum ju ru hur ya ka ba ki la yele lang ban keu shau tau lom But anda haba kila poi hau tau lom ka babel ke thu ingi hang ni ba Moses ula ra ya lagi jong ki ringkat bu tau ding do jong ula ra gumta yau tau ding do jong blai but gumta haba ula ra ya ka ki but haba ula duai gumta shathem ka don ka jingele but kat ba ka jingele kadang don Moses kat bu dang ra ru ta ki jong Hos da shisha ujop u Joshua ya kita ki Amalek. Re onda habo la sakrai la penhap ya ki ki jeng u hang ta ki Amalek ki yo ban job ya ki Israel. Tadehing ta onda habo la sakrai onda habo la that hang tau Aaron baru hur ki i ya kata ka jinglong ke jeng Moses kai ba ki la le kila bu do tau mau siang. But Moses udah shong hau tau mau siang ba udah ra ki kti bat la kershan ya ki kamon bat ya ki ka diang dau Aaron bat dau hur bat Moses ura ya kata kiti ke hadu benda sep ke sengi hadu benda jobs nan ya kata gatma maka babel ke thu ingi hang ni mo try udah ong Moses ban thoru ya kene ke jingjia ha ke kitab jong ke jingken mau ban ban ya thoru hau Joshua baun pendam no khot ken ya kata ke jingken mau ya ki Amalek ban pendam no sendan ya ke ban pendam no khot ya ke jingken mau ki Amalek napo ka beneng Baru Moses ulatay kita kaduan bulakot kita kerteng Jehovah nisi. Na utraw la smai utraw ang anili at mai ki Amalek pateng la pateng. Ngi ihang ni mau day u Joshua ubiyale ya kita katma. But ngi ihang ni ru. Ba anda haba u Moses la ra ita kati kumta hadu banda sepsngi. Udah job ya kata katma kwa banong ifi kani kasngi ka GM ka jungi ka don be ha katma hadu banda sep kasngi ka don be katma kai kata ka jing sep sngi ka bumut kat mangidang don ha kani ka perthai ngi don be ha ka jingi le tma hadu banda sep ka GM ka jungi hadu bangin da yap ka don be katma baru blai lo bo ingi ha kata ka jaka ya ka bangin ya le tma ndeka ba sngot nat ka ba sngo bang galong ba udan paduta ubara igi kti gi jangu But they mau ba ahengi ke jing job. Kat ba Moses ura ikti. Ho. Ka babel ke thu bu Joshua u job ya takatma. Ngingim dan shu yo Moses. Henry ngi dan yo Jesus Christ. U balara ikti ke jang u. Ba kita ikti jang u kim de ikti ki ba telur kim de ikti ki ba that no kim de ikti. Ya ka ba un penher no.
Namar ngiyui baya ka kti ke jong utrai lara akum tu kumbalara Moses. Kenang oi pi mene ba Moses ura itau ding do jong blai se jerong. Ba lara akum ta bat kum ta ken kila job ya katma. Baka babel ke thu ingi. Kumba udan u aran baduhur. Uji suru udan yaki arngut ki dakat hagading pana. Weish kaman bu weish kadiang. Ba uji sudan apdeng ba ura ikikti. Mde ba ura hi ma hundre las dien ya hagading pana. Lasa digi nar ya gini kiti ki ju boro arliang badus dien hakata kading pana. Barhabulas dien kum takat no ke jingpang sisa la sakrai henry umla banlei bakala kiuk saru kata kamet ke ju kaniki krong ke ju ki lapang bakane kamet porasyon yang ke lapang bat hakata kading pana. Syabun IT no ela ke ju ke jingem ya kata kamen sim jok pawong la pendap it is done kabamut wong la pendap pila job ya katma ngala dap penram yu syaitan ken mau hagane ke sngi ngidon yu jisu la dap ra ikti kum Moses ura itau ding ujisu las dien hagata ding panau las dien bagakti ke jong u kalong bi shalor hoi Moses sudah ni riu blai boro arliang henringi mdai shu ki riu blai hau jisu dan ki riu dakat boro arliang ka kren yang ngiru ki dakat syakaman bat syakadiang ba uba syakaman ngamtep bo syakadiang ngamtep udai wei henrai wei na gitawang lada medai ukon jong blai tu pen im yalde pen im ngiru udah snow sarong ba udah snow he udah snow meng ba snow be ba biang yalde wat lada ka sarkar kal dep convict yu lani kal dep penram yu udah snow yalde ba biang akading pna ulah de ban yap nor henai dang snow sarong udo ai ya ke jing pen im ni wei pat udah snow tho shisha udai unang pop la penram yu da ka sarkar ban ngangai usngau tho ya kan kau lapan rami ur da ublai mau usngau tho ya kata mdan lenti mdan jingim syu da kumbai baru ong jis unget ta open rit yal de open hapo yal de open ka ngo yal de ong la da mer poisa ke hima ke jame tu kan mau lem ya ga bau jisu ong hangane ke sngi men long lem bat nga ha paradise u jisu ra ke kti utau banget la yo jing penem utau bam nget udo ya ke jing penem ban le ya ka pop dan kam ban le ban long pop ka pop kala along lupa bagani ka de jing si sha phim dan kam ru ban le hok ba phin yo ya ka hok phyunge phila yo ya ka hok ba ni u shunge u yo ya ka hok u ni bam nge u yo ya ka jing pen rem ba ding ta kwa ba dong fi ka ni ka sngi don u jisu bulas din ha ka ding phna ka babal ke thu ekata da ngi puli hebru khatar ka tin ka jong blai ka ongum ni naba kum ta phinra ya la ki khti bala penhap keryap barki kho sew yaki bala sator batu penlong yaki gelenti ki babet yaki jat jong pi ba finam pen paino ya kata ka deko na gelenti hinrei kamtam ba on pen khia ka babel ka kran ya kata ujisu ki kti ki ju kim shimla long sator bat ma u shimla surrender hiru hagading phna ula sha hadu ba unda yap ki kti ki ju kila ra sa sejrong kumba Moses lara ikti ki jong uji sura hadu bunuang la pendap bandap ya kata katma ba uji sura da penram yu syaitan bagade kita ka bunuang ifi ka tin ke jong blai ke don shibun ban kran hakani ka por nrei ngam dan ya ka por mar ka de khubor step tadai ta ka babal ka ong ka ban chupuli hakani ka por ya kani ka khot ka shithi ka ban kong shi korin kal nong ka ba khatsan kani ka khot ka ba san phu nyau ka ong Henry ke jingo yo blay ubala a hangi ya kane ke jingjop thiao dau Jesus Christ ubau try jongi ngila yo ke jingjop thiao pidan ka thma kan ma la pidan ka thma bu kumnum no ke jim ke jongpi kan ma u jisu ura ya ke khti bol open bana ya ke jingjop ya phi ka ba mot pidan ka thma phin de ben shapting namar Moses open hap ya ke khti bu sharem u dei tangu breu ta mo usngo thaj usakrai bu dei tangu breu ta de hengta u Joshua sharem haba ka kti ke jong Moses ka hap ringi don ya ka kti ke jong try ke bam sator ke bam thaj ke bam sakrai urasa bat ka de ka taken ya ka baula penrem yo syaitan bagi bor jong u bade heng tala ngi de ki nong bot ki jong try kan mau ke ne ka we ngi de ki nong job kan mau bala pen shong yo Moses hau tau mau siang ka de ka ta ya ka bang ngi haban pen shong nong rem ya la de hau mau siang u bolong u Jesus Christ ngi haban pen shong nong rem yel de ka ktien ke jong blai u try wong ke ta wong u ta brio bu sngo ke ktien ba du bale e ki an try u kum brio u start bala te ke yeng halor mau siang fila yo sngo ke ktien ke jong blai
pen shong Nongkhryiem mil di hagak tien ke jong blay ba khnang bo jisu un ong yepi bo nyau yepi ba pi day u breu u ba start ba deng ta kwa brang ifi ke ne ngi fi osno ke tien film le de ke tien fi de biet ba tay la ka yeng ke jong fi ke Nongkhryiem ke jong fi u siap ka ta kan tua kan pra kan jot no ai fin tay di how Jesus Christ Moses ro shong ha tau mau siang bo mau siang Ukraine Christ bo jisu bala job ru hagading pna mau siang ba de gading pna ka kren ka jing job tading ta ka ni ka sngi kwa banang fi jagat ba ja long bat kat ba long ha ka jing im ka jong phi ngi i hang ni ba ka tin ka jong blai ka ong bala dang ngi dei ki bangai ka babel ka kren sha ya ka ni ka wei ngi don ya ka ni ka jing job ka babel ka ong ka tal ngi pule ka jing pen pau ka nong ka ba khat ar ka ni khat ba khat wei ka ong Henry kila job no maki u namar kata ka snam ka jong tau khon lang berat ba namar kata ka ktien ka jing pla jong ki te kim shim la it ila ka jing em jong ki jin hado ka jing yap tading ta habangi tip bangi don yo tau bala pendap hagading pna bala penrem yo amalek u amalek kren ya ka pop ka kren yo syaitan bagi jing trai ki jong o Uji sudah penrem, bawa dia mau banyale, uang dia syu, bawa dia utrai banyale, pateng lah pateng iu amalek, dia utrai banyale, iu baman, dia utrai banyale, iu syaitan. Kalau ada fidan nak liang ke jeng ke babel ke keren syai kata, utau badan hau kris long jing tau bertemai, utau badan nak liang ke jeng o. Wei balak banyale persyai yo. Tapi fidan nak liang ke jeng utrai, umdan balak banyale persyai. Ke babel keren syai ni, mau jisu ke ding pernah ulah penjau ke senam ke jeng ulah rai ke keti ke jeng sidrong, ulah permi ke senam belai ke jeng o, bagane ke senam ke ai jing job. Kapen rem kasnam kapen rem ya ka bor jong jing dom kapen rem ya ta jing pen rem hiru ya ka ta jing tem pada ka jing yap pada ka pop kapen rem yo syaitan na ngi la job thiau na mar kasnam ka jong khon lang brat bat ya ka tien ka jing pla ka ngi hap ban pla ro ya ka tien ka jong blai man la ka sngi kum bakini ki sipai gi jong u Joshua ki ra ta ka wat lam ka jong ki ngi hap ban ra ne ka tien ka jong blai man la sngi hap ban kran ngi hap ban sei kan ka wat jungi kam de ban long sarang ngi hap ban sei ngi hap ban penon kami ka man la ka sngi de ban chubo khop ya ka hang to yo ba ka sarang no ngi hap ban penon kami ka tien ka jong blai ba ngai try ka khu ngi un pen sla ngi un ai ka bor ngi mar ngi de ki nong job ki jong try tadeng ta to ai fin dan ka liang ka jong try Pagka baba ka kren ya katal kan mau biang hang ni ka pori ka tien ka jong blend ka shitish ki nong room kan long ba pra ka kren kum ni ka khot ka balai punyo ka ong han re ha ki ni ki aka baro ke ngi job thiao dauta ubala it yangi ngi la job thiao dauta ubala it yangi ta daw ngi de ki nong job ngi de ki nong job ngan police ko ka khot ka ni ka por kan mau ka tien ka jong blend ka ong kum ni dan ngi police no honest ro ka ni ka lenong Kaba kat riu ka kren kum ni oh ngas ngongu shisha ka ktin ka jong blai ka babel ka ong kum ni ngala kren yikini ki aka ru hapi ba phin yo ye ka jingsuk hanga haga ta ka perthai phin yo ka jinjar henry to long shulur phi ngala job ya ka ta ka perthai haga perthai long shulur namar fidan ka jingele fidan ka jinjar henry to tip bo try ula de job ine ka perthai ba fidan ba unang job phi job tadai ta ju ku slai ka jing im ka jong phi phin job ba Mar Jisu ula de penrem yo syaitan tanga ta kawai wat tenju yo blai wat pensusi yo try don bi hakaliang jong try kershan yo blai phap long utau bo but yo Jesus Christ phap long sunran bo phin long shau tau brio ba ar ga ding phna ma la ga sngi o ba sacrifice el de phin IT ka met ke jong fi kum ke jing knya ka ba im khmat jong blai ka ktien ke jing ba par khat fi ka kam ke jong fi baro ka haban long ka ba pensong ba e akhmat jong blai hallelujah ngada dwai ngada kar khui fi ne ga sngi Bangai ujisu nang karkhui fi ngini duai ngani ka por menta hallelujah try nga duai nga ai ngo ime go pa wa pleng de mamel be le ya ka ta ka thma de mamel go try ubala de job ru te try hallelujah ha ka ding pham la pen rem yu soitan na ra ki ti ki jong me try ha ka ding phna ko ko Moses la ra ki ti bo tau ding do ha ka ti ki jong try oi ko na try om shu ka ding do ha ka ti ki jong men try ha ka ding phna me la sha ele de te try hang ta me la ong ru la pen dep but try shi sha me la pen dep ban job te try mela pendep ko kona ban ahingi kata ka jing job try ngitip begitu ki amalek go try kata ka borjo ka pop ka borjo syaitan ka dei go try ka bala sharem try ba shisha blai ngai ngo eme
basi shan pendam no ken ya kata ka bor jeng ka pop ha kita ki banget ha me ta try ngadwai nga kerkhui fi we kan ka por ki bas ngodo men sim ki bas ngodo ya kata ka jinkermen ka jim ka jong fi bo try un ai bor fi kan mau kan fi bot yu jisu fi diki nong job fi bot yu jisu fi dei lupa kita ki breu ki ban celebrate lupa fi diki breu fi ni kmen lupa fi diki breu ban ya kawai lupa namar bo try ula deb job ba finom tieng ro finom shap tieng ya ka jim ka jong fi namar bo try ula deb job ka babal ka ong ya kata kim shim la shap tieng ro la ka jim hadok ka jingyap kwa banoi fi kan ka sngi hoi ka pop ka dan pya ban ya leru da ka bor ka jong try pag kan mau kata hallelujah kan ka sngi kan mau fi finom dei ban shap tieng u soitan nga kwa banoi fi ya le per sha u soitan phet yap na fi hallelujah nga dwai nga kar khui fi kan ka sngi fin don be ha ka jing dwai fin don ha ka tien ka jong blai fin don ha ka liang jong try ka jing job kla de lupa ka jong fi nga dwai nga kar khui fi kan ka sngi teng jisu amen amen ai ngu yu blai pa fin don be ka liang ka jong try to ai vin shkri be utrai wala pedeng ka thma ka bon ngrei nga kwa banoi fi ka thma ka ba filat kinalo pa ban job na marba u jisu la deb job eu tau nong ele per shai fi pa babal ka kreni ka tal soitan thmun mes new fi la thmun ra ga jing tem ka jim fi kita baro kin klalong ka jingker khu hallelujah tani da wal shep tieng ka jim ka fi ya kum banget ya kum ta ubreu ba celebrate lupa ka jing job dwai ker khu fi u jisu nang rap fi nang kershan fi ka ti ka mon ka hok ka jogo fi la ban shkri u tat do sngi jingwan ka jo train ker khu fi amen